had ka ju nem step ka por ba shi be je arpho nen step ngi yo khobor bi kham stom te ngelit ban khmi na ka liang jong lam ja ka balang I dang pho sam khi I dang ai ti ban khuble tang ba ka ji stom ka lang ban yi tu ble lai snei ban khot no yi ne dang step ka ji stom ka stang hu banai April haba ila ya thu yi kong ti balang baran ka jing thut khamet ka jong I te tang han der por ila sitom beliau la pelat siliang I lagi ni sitom boro dengan mau kerpa ka jing duai na ka benta kong boni pariat lagi khun jong I argut na ka benta iksiu sakurim na ka benta ki bahi basem ha ni ke jing do no hoi kung ka balang hi I dak sidap ordin mana ka ni ka balang jenta bi inti bin ko in khia na sekri ka ba kodor ka balang kumbai la sekri limba kisnem baro triu bleudan lagi jong ji sumu ke jong te ka jon tep bolom sanandi kan long la sngi bar shutodik ka arbaje na ka palawi yang jogi shibeje yang ni hayeng mani ka de ka sngi long tre ka ba ka sngi ka ba nge be kam ke jam ji kam jogi tem dengan kerpat ya ki parangai kat ki bala kam tam ki ba mo ki ba pala pelat ki por bakin wan bandan yeng ba kam tam hani mani ka por si beje no paisngi kitu ki ba trei ki bala ban pelat ya ka por ni kerpat di pin wan bandan hang ni ban ai khuble ban borom khadu ya misan be ye jongi kembal ong khat ar haye si beje hang ni haye mani ba sen petngan pen salong ka por ndu si teng jan miet Tiga ni kapor ngin lum no ya kijing aingu ka bangin lum kide kinlet syaka fun jong ka General Assembly PCI maka de malong na ka pasdang ka de ka General Assembly PCI Day of Prayer bat kat ba dang lum ya kijing aingu ka kerpat di Mr. Denroy Mer Melimpada bin ai ya ka jirwai ka bakerpang bat hadin jong kini kiai ngan kerpat pesan dondor lingdo bein duai hoi kerpang nak benta ibahing basem din pesan tomlin wanyang ban pen kentang ru ya kijeng ai kijongi sya kamu jong play Putrai Jesu ngawan ban ati bangalong yang ngami isngikisnem ngalah pensepe ngayat ngobah Tribe of heart, oh my brother, Jinglong real, nalakakla, laki jingle, let's go to Buddha, but
sangar pernah Daki jing long jing im jonga Namar berthei barong ngakenu Bat yamiru syadin ngabu Tribe of hatu mabyan Jinglong bring ngalakaklan Lagi jinglen a snow to winter Maron data Long bring ngalakaklan Lagi jinglen a snow to winter Baron data jingkwa kalan Lagi jinglen Baron data jingkwa hala Kalian nakaburong cuma Tay duai. Try bait belong blay bukpa trong yu ba pening. Ni wana khamat trong ya try kani kapor. Tuk min sim ka basngau khia ba ka basngau si abang ni ulo ubadum. Hagadiris ngi wan man ka ya ka balang ka jome amne ingat alai pametip ke baro ka baka balang ka yad hagin gi por ke ba ke ba sitam bam ya shania ame tribe aman wen yuni ulo o badom baga balang ngejong me nang ni kan yo ka sngi ka bathaba ka jong me bagya yalam ka balang ka jong me na wai ka jing le ka wai pat ka jing le rangi dap dang jing skosi ka jing nok men si no mar mi la don ho yu shakri bukod horu jong me nong sharai ba yu jong me Bame mala say nang nika balang ka jongi. Ringit ska matray bame yo ika baro
Akhirnya iba pelah ke jong me. Metiap iba hatam nam tak balang ke jong me. Bangi duai menang ai bor ke balang menang yai. Nagapor sikapor atrai. Menang seiru atrai isi bon minang syarai. Kibanyai beteng ke kam ke jong me. Trai ke ni ke yeng ke sem jong syakri u jong me. Kila do no yukpa. Kila do no iba i jong ki. Ragong ki beriu ngimla ban ai kecing pentengan kebajan ai. Rengi wan ban yid khmat ka khoi ke jong me. Ba mekin trai be men pa yumen sim khoi u jong me. Hai kurem ni jong i kong boni. Hagi khon bro arngot kiksiu. Ba ni ngi trai ken ma. Ika bor jong men sim khoi u jong me. Ban ai ki kecing suk kecing tengan. Hagi donot ki men sim ki joki. Terakhir ni kecaka ka batli ka ying ki joki kin trai ba hi. Pendap ma me do men sim mo khoj u jom me hi. Un ya un kershan ki. Na ka we ka por, sa ka we pat ka por. Ker khu trai ki pendap ba ka balang men pendap. Ban pen don muram ka ba khaddo ini syakri u jom me. Haga sngi ka bal si sngi. Abangin ra ya ka met ki jom u. Sulum jing tap jong ka balang. Don ringkat bija pen krek baro bat kam tame atrang duai men ai ka mariang ka babha mengila banlik bo penon burom kado inu syakri jome haulom jingta an ga pori wana khmat jome atrai ringkat bagini ke jing ai ke berit ke bangingi wan ra hakmat jome ki balong si bentan ke jing kerhu ba mem ye kerhu ngi mal la ka singi mal la ka por bangim la ban tiap bangim la ban yo i Gidap tanga jing skongo eme ablay. Bat kam tamaya try ngi skongo nama mala ayo kon jameo Jesus Christ. Ban wan ban kit ya garam ka sya baro mengiri ban siu dap. Mengini yo jik jim bam jukot. Ling ba jing yat ke jong iyo kon jame. Ngi dua gen try men pidyang ini ke jing ai ke jong i ke berit. Kerku pengentang ki ken try. Bekin manroy. Baka balang ka jome kanang lahat panang kami ni kijing ai. Cikam ki bakrao ki jome. Ranga duwai cikin tiena prai bi nak benta ki kam jong ke Presbyterian Church of India ki kam babon pendap. Ki mission field jeng ki balang baper ki baham hapok jak assembly. Ki jing tray ki bakodor ki bakrao bak assembly kadan. Kerhu ya ki dan ringkat big syakri jeng megran hangno try ki batray bak assembly. Kena yo bo ya pentelun ni ka kam ke jome. Noi ka pos we ka por pat. Kerkhui ngilang baro ilang no ni ka jing ai. Badi arab yang ye try bang ni ka sngi. Hamang ikan mahu ka jing wan jom simuk hoj u jome ka balang ka bening kong e. Pendap pen sle ngi way by way. Ling ba khu bor yo small syakri jome try. Bangin mi nang ni ringkat ka bor. Kejong niu mensim khoi ba mela pa arajar snem menchua unang yai trei hagi donor ki mensim ki jongi hagi ying ki sem ki jongi kurhu syakri jome atrai ban yang ni kapor pensle udah mensim khoi u jome kai baro kaban mi negram yang sentur jong u atrai ken long mawan nak hedges nai ki jome ini baro ni pan kerpat and try nok pen im jong yu Jesus Christ amen. Ubin keruhu ya iba tin roy biar lim peda ibla ai gi ya to ka jingrwai siam siam ke pengai ke barang khubor nak banta jongi ru wi wi betan dan ke jese blin keruhu jong syakri pun la me betul kami kisap kita len nak banta ban sakhi ka teng jong trai jong Jesus Christ sai sien ibn bau ko jing sukuman ko bakrao bagi dan lah pedeng jongi Reverend BR Khanayur ibala pediang ya ka jing bet jong balang banyak dan kat bengi hani ka siu trai ka bakar pang ka Pentecost Sunday ka badeiru ka General Assembly PCI Day of Prayer
Iran biar khanayor ini pastor iba in charge ya kabalang Putmuri district jong kamulai presbytery kabahap ka KGP sinat sepngi ilong we ni seorang ba jong KGP sepngi bat menta ilong senior administrative secretary jong ka General Assembly PCI bagi skembu boleh balawan lam ibu store bagi la pediang sobha na duk benda ka pasdang hubor ka balong ka jing kerhu ka jing penthamai bor yangi kong ka balang bajangi ke biaseng lang hakani kana phaisngi ti haswa ba i pastor in saai ya hubor na ti nga jong boleh ba jipen kret kita no ti men sim ka jongi nan khot ya ka praise and worship team bakanya lam mengi ya kecil wai penam Akot lang iti barong niya simantang niya ruay. Kung gani kasi kalau kasi bekerpang penkenmawi gitu. Ublay uthe umensim jumu. Bat kung na niya simantang niya ruay. Ublay uthe biang saksisin. Penkenmawi biang ngi kumbung the usem arjar riu. Ublay ula penki win. Hakan negeri bekerjat riu kejongi. Bat kung tangi niya kon. Bayu umensim jung ublay bun tau thamai kejongi. Nginya yang lang niya simantang yang ini kecing ruai kebasis pa arpau.
Aku bersedang na penpau kijing sengongo ia kabalang na kebenta kani kesengi kaba penla ingi pengen nyadon na kayeng kaba kentang kejong oblay ban sakri oblay ban mani yo ban yaro yo haka sengi pentaka Sunday kaba ngitip ru haka juk kapor ka assembly Day of Prayer. Ngapan pau kejing sekomo ke bagerpang ya kabalang dengan by pastor in charge yang kabalang ni Reverend JS Umwi nak kebentakan ni ke program harga ni kesengi. Bat kebeli sibon ya pastor nak kebentagi kentian pediang. Bat kumjo ki kentian jing penitho ki jongpi nak kebenta jonga gani keski apdeng jonga jingeseng ngawalam gejing ai khoblei ke kerpang nakabalang ga banga sekri bat kumjo ru naka General Assembly jonga balang Presbyterian hari India
bat kum jo ke yang kesem ke jonga ngia dan lang hagani ke jingeseng kapendap yang ni da ke jing yaro yo blei kapendap yang ni da ke mensim ban sliang yo blei bat kapendap yang ni da ke jing angnot ke jongi ban mat yang ke jing pentemai mensim jong blei ka team na kabantakan ni ke ski Kebaga General Assembly yang kebalang Presbyterian hari India kalapan baik kalong wand in spirit kaway how mensim balapan song dong rim naki Ephesus kalendong besau katkot kebaar hado keban riu ngam kwa manya jaga team hagani kesngi Henry ngakwa ban keren hapdeng jongi ya ka weipat ka benta ka bangila banong be filled with the spirit longgi batap do mensim kata kalong ka khubor ka jong blei ka bangakwa ban walam hapdeng jongi hagani ka jingeseng Henry shwa bangin ya pois ka khubor ngakwaru kani kapor ban pensengau katukat ni sapang ke General Assembly jong balang Presbyterian hari India hakabakum kani kesgi kebakerpang ke Assembly kalapatha yaki balang baro hapo kajing ketub jongka ban rakhe ya kani kesgi Pentecost Lani ka Pentecost Sunday haka joko por ban kan mau ya ka General Assembly ya ki Synod baro ki badon ban kan mau ki Syakri senrang mat kan thai ban kan mau ya ki balang baro ki badon haka jeng kutup jongka ban kan mau ya ki project ki ba kraw jong ka General Assembly Kajing trei hapdeng di masa kajing trei hakabangiaton ban ya patna lang lani ban ya trei lang bat ki wei ki Synod hapo ka General Assembly bat aga jo ko poru ban kan mau hakajing duai nakabenta ka PCI capacity building kabangidon kajing temu lakumno ban peli ka officially habangi rakhe ya ka PCI centenary jubilee agasnam arjar arpun reo kini kadon nang nia sityong New Shillong bat ki babon ki balang khamtam naga presbytery ke jongphi pi jupanon kam aga penlong yaki seminar bat kiwei banbo jing duai kerpangro nakabenta ka Thomas Jones Memorial Home hakut madan hangtia sora ka jing tainam ban sa jing kan mau Yang missionary ubaningkong Thomas Jones ubaningkong ya kajing no senyang kajong u ya kajat benriu kajongi bat ya kari kajongi bat ubalawalam ya kajing sedang ya kabalang Presbyterian hari India ngin kan mau kajing duai ke bakarpang nakabenta kaniro Kung mga team ka ong one in spirit, kajing along ka way how mensim. Ka General Assembly kala sim ni karay. Bat kata kalong ban sedang banteno ya ka unity building hasil syar. Hakabaki Synod baro kinyo menta kum kitray hagani ka unity building. Maka jing temu kalong
bangin sedang ya kini ke projek mentau senam haka jinglot ke bapalat nyaukurur AA ke General Assembly ke laphai si ke sinot ke laphai si ke balang na ke benta ke jing kersan haka sedang ya kini ke projek ke batamai jong ke General Assembly ke Unity Building ki parabangai baik hakimat jing duai na kabenta kini kesngiro ke General Assembly kala kerpat iki balang baro bakin duai kerpang na kabenta ke spiritual revival ke jing pentemai ke bakenjawan siem dong mensiem jong ublei kamtam habangi penkre ban rakhe ya ke PCI Centenary Jubilee Celebration hakatayo ke bakado jong April hado ke sengiu trai ke baningkong jong me arajar arpon reu ke jing duai jong ke balang ngalong menginyo mat yo lapba jing kerku jong ke jing pentmai kepada mensiem jong ublei habangin rakhe ya kan ni ke jing dap sispas nem jong ke balang Presbyterian hari India ngisko bahaban itu baga sarkar kala sa ingi bangin penonkam ya ke Jawaharlal Nehru Stadium Apollo naga benta ke jing rakhe haka sengiu trai jing seng ke posteng ke sibisteng ngin long Stadium Polo bat hagi tu giwei ki jaka ke badan marjan bat ke stadium kajing penkre kanang yat sat sisat ban ngengej skem kan sapoi ka por ka bangin dan kamru ya ka balang pokse na ka bentagi volunteers sa ka ya day ba kajing pej ya ka rung kami jong gibriyo ki ban let jingeseng jubilee shawaja Nehru Stadium Complex Apollo kini ka jingeseng ke host lani ka nong pediang kadai ka balang jongi balang Presbyterian Fort Muri bat ka sinot sepngi kijing penkre kinang ya cha chi sha bingi skongo baga sarkar ro ka ai ka ketika mon ka ketika diang ban penlong ya kani ka jing rakhe ka basa jing kan mau bat ka bajok duai na kabenta kani one in spirit kajing along ka way human siem Ephesus saulan nong ar hadu enrio kabenta na kaktian ka jong ublei ka mga kwa manwalam mapdeng jongi hakani kajing seng kalong katu ka bangila ban siem naka city sike Ephesus kalenong ka basan nagatkhat kaba khat phra kaba ong batuwat longphi ke babuat lakawan hakaba don ke jing khenwen reito longphi ke badap do mensim kapang ka mga kwa manwalam mapdeng jongi ke ni ke jing seng kalong ye kito ki kentien kiba don hakaba kut jong ke ni gatkhat to longphi ke badap do mensim ngenyan wai hakikti ki jong me ablei ngi IT ke ne kapor hakikti ki jong me ablei ngi IT alade badabangin sasngap ye ke kubor ke ktien ke jong me kren hapeng jongi ablei bangin mat de shisha ke jong penki ke jong mensiem jong me bad ban ngotho go trai yu me mon yengi banle ken mau yaki balang baro apa ke General Assembly yaki bakum kini kesngi ban ai bo mensiem un pentmai bor bangin poi se ka thong jong jing long ka wei hau mensiem bangila ko try ba e man trade up yaka kam jing penim ka jong hero kerana pedeng jong ingi sas kor me ablei nabaka keteng ke jong jisungi pan amen
tolong pi kita tap daun sim ngaju sekau tenat ban perkat ya ke city ke jong Paul si ke Ephesus kidon ki spa ba ki ba kenjaman sim ki ba yarap ye wei pi wei bangai bat ki khon jo ka balang habangi pulie ye ki jingtho ki ba don ha ka city si ke Ephesus ha ka ni ka lenong ka basan la kren sa pangajing yad ha ka jingsai baladangi pulie na do ka khot kaba khat san ter kumtu ngiyo I ka jing khat ka jong Paul ye ki Kristan na Ephesus bakin khmi bha kumno baka de ye ki kumno banyaj kum ki bastat ki basius pa ye ka por na bakine ki sngi ki long ni basneu badu Paul pun buat nang tu dakaba ong bat tuat long pi ki babu aj da ka wan ha ka ba don ke jing khanben henry to long pi ki ba tap do man sim bat ki lightly ki khot ki ba sa u ai ka nuksa kumno ken long ki ba tap do man sim ha bala pendap ki ba ngai ya phi ban ya nga do man sim jong ublei ngenom la klam yaro yo blei ngenom la klam yaro yo blei kawai pat ngenom la klam ai ngo yo blei bat ka jingalong kawai ka jingade ka relationship between believers ka relationship ha ka long yang long sem kan wan ha bala pendap yang I do mensim kamot ayu ban pendap do mensim kamot ban im ke jing im bala pen kupor do mensim kani ke directive lani ke jing lam ka bo mensim jong blei u ya lam ye gibreu kum ki bangai bala pendap ye do mensim ki jing kwa ki bakin jabriu la kalong jing di penbuan lani ki we kenom la limda la pendap ingi do mensim ngenom la ban long ki sakhi ki ba im ki jong Jesus Christ dan tangar teliki lemda la pentap yang I do mensim on pentap yang I deki jong kene ke perthei dena kene ke tau Paul ongi ke Ephesus jet ya ka option ke baar buat pentap ya lade deki ke kene ke perthei ke ai hentai pentap ya lade do mensim pentap do mensim mensim jong ublei udai ban long unong yalam oba peniai ke jing im jong ni om bagi ki jong ka perthei ken peniai ke jing im ke jong ni kaski ka bakum kane ka pen kan mau ye ke jing trei ka bapla ka jong ublei ling bau mensim ba khut jong u ka jing pendap no ye ka balaya tho lupa ki kular ki jong ublei ki breu ki jong u do melaya tho lupa ke kitab Joel la pendap aga ski Pentecost aga bang mensim jong ublei lahyar bansong bagi senran ki jong Jesus Christ aga ski ke balakha ya ka palang ke baim ke jong Jesus Christ ujon arai sabau tho sapang ngajing trei bapla ka bor mensim bakhoi abau kren sapang ka bor jong mensim ka baja ka sngi Pentecost wong ngasimpor hado khat nyosnem ban pendap ya kani ka kam ka bakhrau
ban keren sapang umen siam jong oblay, ban perkat sapang umen siam jong oblay, ban perkat sapang gijing ai jong u pada ka por ka jong u kan sipor bon pautlik isnam ring ya ai ngo yo oblay ba oblay upan mat yangi habala pentap yangi namen siam jong u bangila ban skotho halade u ai Om siam jong oblay. Habang itmo ban le ya kanono ka bamday om siam jong oblay Ukren na ka donot jong i bangen kenria na kata ka bang ngimbit lani ka bang ngimday ban le. Om siam jong oblay upanhon ya ka donot jong i. Om siam jong oblay upan tmai ka jong mod perkat jong i. Bangen im jeng mot ban long ki jong u ban im kat kum kamon ke jong u habang ngapuli ka testament ke berim habang ngipuli ka testament ke batmai masku plasibun habakren sapang kasngi Pentecost lani kasngi ke basanpo Hakat testament ke berim hadin ke jeng kawainyam ke jeng lait lani hakat ka sabaton ke bahnyau ong ke ktien ke jong oblay pinnyau sanpo sngi bat hadin kata pinwan ban ai ke jeng kenya jeng ai ngo bam batmai hautrai hadin ke nyam ke jeng lait pinnyau sanpo sngi Ang testament kawarim. Bad hadin kata pian ai ka jingknya bam batmai hautrai. Ka kitab Leviticus ka lenong ka arpulai. Ka dekat ka bakat mreo. Ka jing kawai niam jong kitayo. Hadien kejing kawanyam kejing lai. Hakat testament ka batmai kejing sa kejong Jisu hakat ding pna kawalam yangi ya kejing kawanyam ka batmai. Hawalas dien yo Jisu hakat ding pna habula yap habula mipat hakat sngi ka balai sanpo sngi hadien kejing mipat kejong Jisu. Agak sengi Pentecost. Oblay ula pendap ya kekular yang o. Kejing pa yang mensiam akoy. Ya para bangit ba iye. Agi ski ki bangiem. Apa dang gijing hikai ki babon ki bagapertai kawan banai. Kabalang ka yang scam akan nongrim kaktian kajang oblay ban ngenom ki lanu nakan nongrim balabo kaktian kajang oblay habang ikren ni kini ka kubor ban long ki batap dong sien bon sien ki kena samla bat kiwe ki keliu ai mensiem bakoy Kaya ka role ka jong mensiam bakoj, lani ka benta ka jong mensiam bakoj. Ngakwa banyak ho yang ni. Bau mensiam bakoj uday person ubalai. Haka long blay, the third person in the Trinity. Ukpa ukun baru mensiam bakoj. Agariti penyak balang ke balang Presbyterian dari India, agajing pelajengnya kat kum ke artikel ke balai ke sela ke baar jong kariti penyak balang latho. Haka long blay don lai ke person ukpa ukun baru mensiam bakoj bat kine lai ki long way blay. Kajo haga jing long tenrai bat marengkat haga bor bat kepurang.
ngiem makaya ka jong man siam bakut hadien ka jing pendap ya ka kular belai haka ski pentekos ki parabanget bait ngiem hakaya ka jong man siam ujong belaiมันเสียมบกโคดอุบมีนกป้าบานกควรอุปนลองยกิเบรียวกินน้องยายอบันตาเลมนักจึงเป็นเอ็มอุดาเป็นกันโดยกิสฟังกับป๊อปบัดกจึงละนดจงกีอุดาเป็นชายกจึงหมดจงกีหากจึงอิโทยาคริสอุดาเป็นทำไมกับมนจงกีอุดาเป็นเกาะงูบัดไอบอริกีบันเปรียงยาจีสุคริสกุมุตรายบ่น้องเป็นเอ็มBat udah trei hapok jongki ban penmi ykiso kahok baro. Ong artikel kaban rio kasla kaban lai. Kariti penyak balang jong balang Presbyterian hari ini. Kipar habang hit baik, utau dia mensim jong belai. Upa trei hapok jongi, upa ya saj na kabenta jongi, upa penkendo ya pi yang sapang kahok kapop pagajeng bisa. Abo mensim jong ublei ki agak dok not jongi. Ngimla klem aingo ublei. Ngimla klem ya ro yu. Bat ngimla klem penkongo ya ladi. Aga jing trei ka jong ngaju skotenat habang yele jing seng sigi weipat ki sinot habang ya ruai iki jing ruai na ka kot jing ruai ki don ki long kemi ki long kpa ki jumi na sedien ki ju ruai ki ju lenyar ki ju yam bat ki yat saudong jang ke platform hakmat ke pulpit. Nga keli away ni ki perlok janga. Ngong hatu kani ka jucaman ke por. Yong gibreu habau trei uman siem jong ublei hapo jong ki. Kimla klemwan ban yaro yu ublei. Man ruai yu ublei ban sat kemen ublei. Bat ka jing im jong ki ro. Kada kajing im a spirit-filled life. Kibriyo kibatap dom siam. Ki parabangit bayihin. Upol wong iki Kristan Ephesus. Long pi kibatap dom siam. Habang aperkat ya kapor ke jong upol bat ke Ephesus. Lala tho ya gani ka city hakas nem refu ara don refun reu hadian ukris bat mla khlam kan mau ya ki ei ki ba penlong ya gani ka balang nakarokom im ka ba menswa ka ba kiki im hakan nong ba ka ba don ka blei daina ki jing thala ki ba harokom Hakan nongba kabadon gijing pamman. Hakan nongba kabadon gijing pak sukor ki bekenja perthai. Henrai hangta ka yang ka balang bala penlong ia ka balang dagi breu ki ba em ka jing em ka bathala mensua. Bat ka jing hikai ka jong upol iki Kristan Ephesus ka long Menchua pila em ka to korukom hendai menta haba ppm haka jing em ka batmai phede ban ya haka jing pentmai jong ka jing em wat longso ki babuan ka wan haka badon ka jing khenwen rei to long ki badap dom siam pihak manjiet habala pentmai pi kata kalau nggak kubur ke bawah Paul Ukren, yaitu Kristan, Ephesus. Habang ikmi berbisar baha, ya kan ikan nongrim, jongga kubur kan ikan sengi. Ngis ngotok sai, ya kabaka Bible ka ong hangi,
Ngilaban bu ka ktinong way, a choice being put forth to do away with things of the flesh and be filled with the Spirit. Labo happy hanga, ya ka benta ka bangi haban jit. Ban bret no iki was no ki ba ublem skomba. Nreban long ki batam no mansiem. Laka wine na katuko por ka jong upol ka perthai Mediterranean ka long ka baro ki ju sngotanat bandi ya ka upol uong mentah balapan temai ya ka jing im jong pi eno ya kata balong ki batam no mansiem. Apala pendap yang ini daw mansiem. Anyalam yang ini siya kabor kabangila mansan siya dila dia. Bat kiso umansiem kibalong kajing iit, kajing suk, kajing syaslem, kajing jamnot, kajing baha. Kumalakro ki kalatiasan lenong arpu lai ketekot. Ken mi ken pau haka jing im jong ke bala pentap yala dia numen sim jong play kaktin tan rai bala tho ya kan ni kam dei tang ka one time feeling dan ni ka jing pentap ka batang sisien nrei ka jing ja ka paman ka singi nas ko tanat ba nong tho the expression in Greek is a present imperative and does not describe a one-time feeling, but a regular pattern of life. Habang pendap dong mensim kamdai kejeng pendap ke batang sisien handai kejeng yai pendap ke paman ke sengi kejeng em jongi batai na kani katau kapalang ke tuai ke Bible bat ngenom sange ke tuai ke Bible gaja bagi breu ki terang ki ang nuot banyo ya kejeng pendap ke jong ublei dau mensim jong abala pendap ya pibat yang ada mensim jong ublei upeniat ya kejeng em jongi om mangi ki ba kenjado ki ba klanye ya kejeng em jongi ki ba ngimla na ka bor jongi banyale om dan ubreu ka perthai laulong ba klan kat do kanu pala banyale ya ki bor jong ka do don bala namar kejeng em jong ki breu judan kejeng kut ha kejeng kwa kat banang yo nang kwa abangi ong kado kabamut ki ai paro ki bakin jado ki sinful tendencies ngilaban ong ki jing kwa brai jong kado jing kwa brai ka khmat ki ai ki bangi ngi perkhat ngilaban keta lagi kiti ki jong ni omla ban pen kelai ka jing long ka jong ubreu omla ban penhun la ni bo ubreu hun ha ka ai ka bo yo ka jing im upol uhikai yagi kristane Efesus bakin sungut hui kata dan tang ka way ka option ba kata kalong pendap ya ladi no mansiem habala pendap yang ngi no mansiem ngin la ban em ka jing em ka ba job ka jing yale ka man ka singi mengilaban im kejing im ka bahok ka babek kejing im ka bakhoj ya khmat ublei pada khmat ka perthai saudong ka bangingi im badi Pastor Griffith man keski je wish good morning kata ka di rokom ke jongi
ya pa message good morning ngarong pa ipa yang ban man stop ipa yang Rome naga city sigi Rome san nong san kat khat ka baong gumne bat kata ka jing kermen kam ju penran bo kho ken nabai ka jing ublei la the yar no buk haka donot jongi do man sem ba khoj yau bala aino hangi habangi don ka jing anglot ban yo ya ka jing pedap ka jong ublei do man sem jongu onom penran bo kho yangi ka jing ka bo ublei la the buk hangi do man sem jongu wana ka perthai ka ba ido jing kan men mereka scam kan nong rim ka bang ingin ban pendap namun siam jong play kamut ka jing pen thamai pat ya ka jing im ka jong hadien ka bang ila manong ka kitien nong bai spiritual neglect kabang ngila shui im kumto ngila klet no ya kajing don kam ka kenjaman siem ka jongi mano ban restore pat lani ban pan bhapat ya kajing im jongi de man siem jong ublei namar ka takadawi don kam ban pan tap ya la de daw man siem jong ublei kajing pendap ublei do man siem jong u kasdang habaki breu jong ublei kelong ki balapan kre ya kata ka jing pendap habang ya wan sakane ka jing seng lang hakane ka sngi hatong ni long ki balapan kre ngilong prepared ya ladi ban yo mat ya kata ka jing pendap ka jong ublei do man siem jong u habang ipun kre ya ladi ngiwan hakmat ublei hakajing ngau kendo hakajing im jongi ngilinyar hau ngiplai hakajing palat ka jongi hau bat ngis kausi namar ki pop ki bangingi lale hakajing im ka jongi kata ketika preparedness kejempen kre kejongi habangi wan hakmat jong ublei ban yo amat ya kejempen tap ke jong ublei do men siem jong u kejempen tmai ke jong ublei kejempen tap ke jong u ki parabangit be he kamja sabar jong jing duai ngi hapan duai ha ublei kaktian ka jong ublei ko ngajing duai ka long ngajing ya kren ka ba markmat jongi ba ublei mdan jing buri khmat ublei ka donot ka ba duai ka ba wadi ublei ka ba lapan kre kan yo mat ya kajing pentemai kan yo mat ya kajing pentap ka ba kenjap ublei kajing pendap kajong ublei kalong kajing pentamai ya ki kular kajong ublei nakabental lagi jong gibreu kajong u ni puli ke kitab Exodus kalenong balai pulai ublei ukren ni gibreu kajong u bon kenriano kumno kanja ki para pangit bait lata kajing em kajong pi jong ka long mar persa ya kajing kren kajong ublei do men siem jong u kalong ba septieng la do ublei kun riano ya kajing dan kajong u nagi breu kajong u usiem so la bo men siem jong ublei kun riano ka bakut jong u kalong kajing yap akamet bat kam siem kalau ngapa masih salah dengan itu no, ya kajing tan kajang ublei.
Hakajing im jongi, hakajing im jongi. Kababat yangi haduk mentah. Kabapenlong yangi kumni ko mangilong haduk mentah. Day namar kajing don kajong ublay kajing im jongi ka presence kajong u. Ladagi way ki kran persa ya kajing jong pibat jonga. Ya kajing hikai song tenrai kabalang Presbyterian hari India ki para bangit ba ngilong kadi ka mangilong. De namar baka presence ka jong ublay kajing don ka jong u kadang don hapdeng jongi kadang pentemai. Ngidang mat iki jinja ki ba phala ba ki kamba. Kajing im kajongi. Ka kitab Isaya nripulai kalanong khat khandai kat khat kong ngila jalong kum kita kiba memju sansar. Kum kita kiba msim lakhat da keteng jong me. Abangi pai saudong sekani ka perthai ka bangi im. Ngidon kam kerge ya kajeng pendap ka jong ublay ka basa sisian ki para bangai namar ka ketien ka jong ublay kam ju bakla haba ka kren ya ka no ka benta na ka benta jong phi jong ha ki bangai ka penpar nang kriat abang ngam man pule ka na ka ngila jalong kum kita ki mamem ju sensyar. Kum kita ki ba msim lakhat da kekerteng ke jong me. Ki parhapa ngej pa i. Kajing pendap kajong ublay do mensim. Kadai banlong kajing duway ka ba khamat jong phi ba jong ha. Ki ba im hagane ka juk. Lada ublay usan syar ka jing im jongi. Lada lakhat yangi da kekerteng ka jong ublay. Ka jing im jongi ka de banlong mar persa. Na ka ka ba ka jing im do ka kwa yangi ban im. Utrito Isaya. Hakane ka lenong ka ba nripulai. Ka kitab Isaya uyam hakman ublay ya ka jing isnay daka ba pendap daka ba pentip iki jingja ki badon ki ba ki brief jong ublay ki don hakatu ka por hadien ka jing sha ring mrau sa Babylon. Uya tho sapang karukom im jong ki priyo. Uya tho sapang gajing le jong ki priyo. But uya tho klem jing buri ayay hakmat ublay. Balam da ublay upan pau. Kanam don gajing kermet. Ya ka pateng jong ki priyo ki ba im hakapor. Ka jong Isaya. Wini ginong tho Ravenhill uong balay kajing pendap kajong ublay bat kajing pentemai kepadong mensiam jong u kaslem hakajing im jong ki banget ban kam kenti ki uong kumne. The only reason that we don't experience the Bible is because we are willing to live without it. Perkat kata kajing keren jong ni uriu krau jong kajing ngai kakta naman ngi kumba ka perthai ka bangi ngiem menta nge sentoj sakata ka baune uriu rang ba wong kadau ka ba khmat balai bangiem yo pediang nya kajing pentemai ka jong ublay bade kajing pendap ka jong ublay do mensim kadau ka long namar imat ngihon banim klem kata
Upol yo I kata ka jing sirkai dai na kanya katao ba Ukraine ki Kristan ha Ephesus to do away with things of the world ban bread no iki pampen mentoy ya ka jing mentoy ka ba kenjamal sim jongi ban bread iki jing penbuan ki ba ka do ka ai baka perthai ka ai andai ban pentap no man sim ka jing pentamai ka jong blei baka jing pentap kepada kapan kan mau ya ka jing one year ka jong blei hap deng gi brio ka jong ha ka skip ta ka so blei 1 year ha gi brio ka jong Haba kia song si jaka, haba kia pelut por banduai, haba dan kecing septiang ke bawah. Ki song si jaka kia duai. Kim sim pelut por ya kan niat ketai. Anda ki dem dia banduai. Badong mensim jong belewan hian hagi beriu jong haba ki wat yu bado pendap ya ki do mensim ka jingkai ka balang ka balai hajar mut ki mensim kila yo pediang ya ka jing terwa ka jong blei ya ka jing peniem ka jong ka kitab Isaya Andrip Saulenong dekat ke pening kongkong bandakat bamendakan ya ki beneng bamendawan hiar bagi lum kintuj no kamat jong me jing duai jong phi ba jong ka ba kum gani ka sengi kalau mau bleu ni snei yang iban kano ya ka beneng bagian mat ya ka jing pendap ka ba thamai ka ba don sem jong habo mensim jong bleu kam kenti ke jing em jongi ngen la man le yeki eke bakrau na kabenta blei na kabenta ka personal benefit jongi ke jing mentoi ka simet jong jing em do jongi ngen la man le yeki eke bakrau na kabenta blei jongi long kibatap dong mensim habo mensim dong ublei upendap yangi dekat ke bakat kendai pol wai ke result you will be joyful pen long kibayaro ya ublei hakabay keren parlok hakisam bagi jing ruai bagi jaman sim dak ruai bat dak bakan ut dak tonut jong piau trai kinam sange ka ruai habum sim jong bleu tap kawan ke jing kemen ka tonut habangi kemen ngi ruai habangi kemen ngi ro yo blei habangi kemen ni sat kemen naga jing em ka jongi kata kade ka jing em jongi wai pe wai nangi akan mau tu ka senem arjan riau nganyum la man klet ya ka to ka belajar ka arjar riau aga balang Phut Muri ka jongi aga district Phut Muri ka to ka por ngihaban pek ya barok ki balang ki badan aga Phut Muri district ka bakentup ya ka balang Kenton Mesar ka balang Mauro ka balang Renja bat katanat balang Sing Mokunro hagi tu ki por ngihaban pek bat ngihaban kemi iki jingjam baro kamtam ka por di Bible man hagi jing sumar ka bakar ngap wan no merenja gelenti ke bacengai wan Phut Muri teng arbaje lai wije men step nginang wan yen
kadon ka jing sengan habangian gi surok ki breu ki ruai gi jing ruai ro namar baka kemen ka donut bala pendap ye ki do man sem jong ublei ka jing shifting kamlon ngirwai sarwai ngi kemen ka donut ka jongi habo man sim jong ublei o shim penya je ka jing em jongi habala pendap ngi do man sim jong ublei ba jing thau thmai ka jong u ngi kemen ngi ro yo ngi ruai ki jing ruai ro ngi sat kemen nam jula ban klet iwi teman besan habaki kena samla ki ong yi ko teman besan ngila yu i pau bau blei wan sau no ye pi ong i tai teman besan ka de kata ka banga ap la slam ki yu i pau bat kat begidang ya ruai ki jing ruai ya ro Tuan man siam berkot ke melarwai ke praise worship team jong kepalang. Kat ba kidangnya ruai, kidangnya duai. Nak kebayang utrai lawan mensawi badila klat. Hakapor berwai kat padang rai kikiti. Menanjing kemen ke bakat kata. Kalau yang long sem ke kemen na katu kapor na marki ken bagade ke jeng wan sauno ke jeng utrai hakapor ke babiange haden ke jeng pentap ke jeng ublei do men sim jongmu abu men sim jong ublei usim man penya ke jeng em jongi ngen ya ro ngen wai ngen sat kemen kabar ayu kan jabo mensim jong ublei pendap yang ni upol wong sike Efesus kat kabar pau jong gani kan lenong pesan nta kabar aingo halakas ngi namar ki ai baro ba ublei wo khpa haka kerteng u Jisu Kristus bu trai jongi ngenom senge we will be thankful. Yan ang sange kawain mo. Balay mo yung try na marki kibaw panman ang jing emjongi. Habang umsim jong beliau pendap usiman penyan ang jing emjongi ngen ay ngo yau. Ang way nong to we will stop complaining and grumbling. Ngin sange no kabai daw, ngin sange no kabartatin, ngin sange no kiai kibamyadai. Kat kum kamon ka dong play. Teng ikuslay. Wat habamdan ban kuslay ru. Ngalapuli ka to ka God words of comfort. Habakren sa pang the sin no worrying. Kaway ka long kime ka kuslay. Haba kadang duk ke kuslay ya kapor kadang duk nakalabit kalabyang ke kuslay sa hangno kan bu ban petsong skul lagi kon ki jongka ngi kuslay haka jingem wat habam don ai ban kuslay ru kani ka petskosi oblay bat haba pendap yang ngido mensim jongu ngen ai ngo yu bat kine ki ai jing kuslai jong ga jing em ki jing ai dau jong ga jing em ki jing thnum jong ga jing em kenjano ki para ngen bai he ublei ukhat yang ni leng ba ka ketien ka jong mengin yai ni pendap bila dia do mensim jong kenang mengin em ke jing em ka ba ai ngo yo play ai ngo di play wat iki kuslai jong ke jing em ai ngo yo play wat iki jing pang jing shitong
ai ngo yo blay wat habangi do no ai kiba i chong ni ai ngo yo blay habangi ma da kajing jen cha chong ka cheng em habo mun sim no blay upan ha kajing em chong ni bo sim penyan habar pentap yang ni ngin ai ngo yo blay in all circumstances hagi por baro hagi jingja mat kabalai kabakat do kabau polo angi ke atas kabau mensim dong bleu siman penyan ya kacing im ka jongi habala pentap yangi ngen long ki bas ngoret ki ba ya kongo paralok ha kajing septi yang ya utrai ha kot ba pareng kapanon kam dekat tien ka baong you will be humble in your relationships. Tekot kabar fuway ka ong kumne. Da ka ba ya kongo parlok agajing septien ya Chris. Mundan balong halor iwe. Nre ngia kongo parlok agajing skurit. Agajing ya day parabangay, agajing ya day parlok, agajing ya day sieng sisam. Ki para bangai habam don kajing edai siang sisam habam don kajing long kawai ke unity in the spirit kajing long kawai yang mensim yang kisam ki pan ki relationship ki dekat ki long berdekat jubor bat ki problem ki mi kawai hadin kawai pat Andai abang mensim jong upleu simman penyan ya kajing im kajongi ngen ya kongo parlok ngenong kiba skoret akajing dei parlok hakajing dei ukpabat ka keme hakajing dei ki keme ki kpabat ki kon hakajing dei paramarjan hakajing dei ke emlang kesalang hakajing dei parabreu abang mensim jong upleu upendap yang ni ngen long ki bas ngotho sa panggajing day kabangitan iway padiway pat ngen la da sisa man yele persa ki bo jong kajing tum baru saitan om na kajing la jong ni bor kajing trai phala mun siam jong play nyarap yang ni Bengilawan mi nakayeng ka jong play. Kibreo kibayay trang kibayay angnon bat kibreo. Kibayay duway ka jong pentap ka jong play. Dong siem jong o. Play na kabenta ka puram jong o. Amen. Yang you play, yang yo kubor, koldor, kubor, don baru nang jong syakri, kubor, khot yangi bagian long kibatap, dong mensiam, yang la syashkor by kubor, in mi ni yeng bangtang jong play, by pastor leong bantuai jur, bantuai dah jeng aitilut, do blin pentap yangi dong mensiam buku jong. Try jisuang atau basliang on pendap yo lada kata kajing sliang ju kalong ya men se bokhu jong ble ublen kor khu ini khubor on kor khu yangi borok bashash kor ya ka bad ya iron bikhar khan yor i balawan lam ka deng jongi ha kane ka jeseng on kor khu yi jadi syakri bukudor ju i nadu ka balang ka bedan kembali itu ke balang ke berkreat rumah berdaya ke Jubilee jong ke PCI jadi syakri ke kodor ke office jong ke PCI ke hu ke yang ke sem jong i ke balang ke bama i ilong pusuan charge jong ka ngin benwai no yang ni ke jing mani ju blay hari no phais ngi ngir wai ke ba arspa nyub khundai bahadin jong rin wai agar pat iraben link score in supply ini dengan jingkar kupun wai penlong yanga atrai udieng bala
ban khleng harut ki ki wa bha ban pur ki thet ban sei ki sla ba im ban sei lu so uso batrei mesim ka jirwai ka ba arspa nyu hundai ban long yang try ding bala ban kleng harut ki ki wa ba ban pur ki thit ban sei ki sla ba ban sei lu so ba trei men sim trei adonang trei ha po ka men sim bangan pendu no ya ka jing long ba rem bangan yo long ba janai ba ngan yo lek bat me shari jing shai ba ngan yo in la ngan gi jen jarbon ha ser ngil shna nyu jesu la jing ngao ten nát her u ding ba thung u ding bom khi la ngam birthday trey adonang trey ha po gamen sim ba ka jing long ba rem ba ngan yo long u bril ba janai ba ngan yo lek bat me shari jing shai did you nom do nine pon la bu sha tu u Jesu sha ya ni ka jing sung jai a sha bu neng kan mi trei adonang trei ha po kamen sim bangan pendu no ya ka jing long ba rem bangan yo long gum u bril ba janai bangan yo lek bat me shari jing shai hak buai no tu ai pakajing ai kemadap yang dap karhai kajong trai Jesus Christ kajing ba kajong ublei kupa rengkat kajing slok kajong mensim bukhoj kini nabul bat ngi iwei bedan hagan kopor rengkat bat ki banget kajong me badan kaleng slak pertek bat kumju ruhi bat ke Presbyterian Church of India kajongi borok kawehi dalam mata bom ruhi amen.